Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka FC Jayau ka balong ka kunhun ban yo ra ya ka nam la du ha ka jinga ko open to all penalty shootout bala pelong da ka shaprang nginte society hamadan mission compound ha ka khatwei tri uyayong arja punrio ha ka balai shimmenta da ki khanriu tri ki kunhun ka FC Jayau kala yo ra ya ka nam jam bat yo khur ya ka song pisa ka ba shipho hajar tingka na ki khanriu tri ki kunhun hadian bakala la man peliam no ya ka PES FC ha ka jinga kun final da sagul la argol ka jingpelong jong ka shaprang in te society ya kani kalampong ya le kai ka long man pinchlori ki samla ha ki jinga le kai sports bala penha perda ya kani ka jinga le kai dau MLA ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ubala long ru kum ukongsan ringkat ka jinga dalang jong MBC ka mau khar penthor umkhra uba S Kharjana ubala long kum sumbut kongsan u secretary commission compound u professor Dan Kuparwar u chairman ka shaprang in te society uba Dakermens Kemlingdo bat kiwe ha kani ka sngi uba Adelbert la no senyang ru arpho hajar tingka shaka shaprang in te society bakanang la ban pentelun shu yeki kam kibaya dei ki samla Nai nits kamba kalau kita mentoi di kun samla ke jongi. Di sikentin akan tin dalam tak society ke jongi. Kawai ke society bang sedang. Di kani ke society ni pelong ke kani society dak pada shootout gambar ba warra ke jing seluruh kun samla hakam sports. Di kani tak kani kalian pihi ke bagilaban ai kapor gi kena samla bakin kiu shafang haki ki lekai bakin la de ki studio kam tam drugs bola jelle hakar jala ka jongi hagi long yi ki jongi rum jo te le baki diki program ki bangi ni pelong kairap ini kun samla ki jongi bakin penepor haki sports bakin la de ki paro de sikje na kertien ru supaya kublai ki long job bad ki bom sum na yo ai ki job ru kani kalong ka challenge ki bom sum na yo ki job banang ni squad khaban kre khaba di practice kamba pinang la apa pergi seberang kani kita berkreat bersih Samla hapo ka Shafrang Ninte Society pidon kani kami sim ban le ban kiu ya ki kun samla jongi da ba sedang ini kami barit ibadai ini penalty shootout bat kani hi la kam golong ba barit kumne nrei i ya kami sim di thang jong pi kumno banyarap yaki para samla tingi IMC mepi manangya chaprang dangsang bantroi yaki kam namda ki khon samla jongi kibiran kam banyo kum kini kilat lenti hagiwe bat ki sports items hagiwe bat ki benta babun kibagila banyarap yaki hagi karir jongi nani hagi ni benta jong ki khon samla ki jongi kita kam sisya yakane jing yarap jong pi namda ki lat lenti kiba pila ban ai play ki pigila ban long sisya jing kerku yaki pat ya kita bendui rokawai kum ka moto di kong jing shai shakiwei kum ka khtin ba khut kong ba pilong ka jing shai jong ka perthai ya next camp ba ka shaprang ngente society ki khat jong ka kin long ka nuksa ba kan ai ya ka jing shai yakiwei pat omdei ban long ka jing dum omdei ban long jing bu jing men mereka di jing am same bagi shai eki pat kumjuru eki players sebentar baru ai bangingin long ka jing shai sekiwe pat ka jing shai jong kapathai dengan mai berikan ne por ngirani me jongi sakan pi ada pi kanu ka jing kersan yang jongi ni glob ka san pi po ber jongi ban ka pat ru ye me jongi mo longi pa jong ka konsi jongi ban persang ru banyarap yang ni society ban persang malai kubha antai khon samla ki jongi tinaleng jonga i barit i jing doktilang bakhi ane por dan ai juga ai subha san hajar tengka dan hajar tu kan ni kulisibur Jong ka one day tournament a penalty shootout we organize the Nginte society kamlei shu ngin perkhat nginte tangi ladi simet Henry idong kam bantai naga banta om tangi ledi simet lei naga banta ki nang salang bat naga banta kari pakecai kendri hi paro kowi ai khublei sesisian yaki organizer
kum ki khun samla ngidi ban ai ke jero kalong it's right and just to make a strong commendable mo ban ai ke jero na ko ban ta ki khun samla ki jongi kawale sing i pet bun ki khun samla kim don por sho hakinu no ki kam ki bantei yere di simet ki bantei ki mang salang Kesron por tang haki ki kam ban pen soba ban penjot om tang ila di ria kiwei ai ke jero ya kasafrang ngentai society lele baru ki members ke bangam la banjer kerteng ai khublei kerpang the guest of honor ba strong pillar kharjanai beli MDC jong ka Mokhar Panthor constituency bade chairman jongka KHDC ibam simla donang ila haban be de ki wei pa ki program ai khublei kerpang ye baton ibang ikhot iet ibade ru secretary jogdor barsnam ibadon rikat ni kapor nang sida pan ai ke jingkren kerpang ru ke jing khublei kali jogdor barsnam baro kui kisenggen thei badon nang rikat ni kapor kinong song snong kimarjan kimarpar Harunu ka benta ka bang ayo kalat tam akwa ya ka bang ai khublei amar ka jing iet mar ka jing shanya joki pai ba nong song shnong jong constituency ki bra pulong yang akum ni ko bang along bangai persang ru ila dia manong atiar ban yakun ban yakren na ka benta ka bet ka biang nam ta ka dau ba kham tam ki khon sama ka bang i khibi lenti kalawai kam dei ya ki kimi ki pa kalau wei gadai happy kami khon sama phedi bar song sarong lese ki don ki bawan ki long yong sem ki baduk ki basuk ki baduna kayo kakot re kum ni kapor hapen ken mau ki don ki long yong sem ki babam do siar babam do blang re ngas ko hapen ken mau lada ngim don pat kamlu ngim la pen bang ya ka ka angin long tangkat kum ka dor jong kamlu kala biang kamlu rum dong kam si kilo tang si it na yo ban mat ya ta jingpang kawmut ya kani ka mutu kawla penpau ke jingsai sekiwei to ken long ken ke jingsai ban tebe ya kiwei pat ngaji sultanan ban pen mau ya kani kentien na ka bantai ladi ban na ka banta jongilang baro Namar kani ka perthai kala khlain ba ban perkhat simet baduk dang duk beruspa dang ruspa ni aku an pakai mau ka wei jingong ba poverty is not that we cannot provide the poor but it is because we cannot satisfy the rich mau ka jingduk kam dei namar bangim la ban penbiang ke jingdong kam ke jongki le ke dei namar bangim la ban penhun ya kita ki bakwa spa ki ba terang spa bar ki ba perkhat tanam tai la dia ngai ka jingkhub lei ko ba shika dei na ko banta baro ki participant joki ti bo pher yo ya ko ban yo kejat apo madan ke jing yo ban yo kejat ke jongpi po madan ka dei lupa ke jing jong walaupun don ki bam sim lapoi sa thong lekin mau bo pladei bo layo lupa ya tak nam jong jing jong namar gobun menta ki khon sama ki tulot ki swai ki pang bar ki khro tanga ke kerta arpsan snem laipo snem life san snem rali phai no nisra perthei don ru berang don leki tulot ki swai namar ki daw bo pipitep kam dei tak drugs ki bobun ba kijing siniu babun ba gidong kam ban kia reka gidong kam haba baro kiliang mass participation kijing isi bentalang baro adu darbar snong kiseng sama kiseng gentai adu ka balang adu ka sarkar boinang kimi lemti khamtam sarkar bari ka keme jong jala maka dei ban thaulu kila kalemti kumlo ban perking
ya ka room pat kabi ka exit pat ka entry chani ka ri ki jongi khnang bakini ki jing sneu kinuman ban kharoi hakani ka ri ka bi jongi namara da ka jing khang ka plia bro of sau kunta ka priang subhalut kat ya ki bawan na keling ki banta ka ri ka perthai minum tip manu baba manu basneu Henry ni pat apo ka jala ka jongi ka bai tien baka jing rung jong ke denjat ki barung ni tangi denjat ki barung ni isu ki denjat ki bami tiga don ke jing mala ki khun samla ki jongi kham tam jong ani ka present generation ki tulot ki swai lani ki tulot lani ki liat no hagi jing persoi babon jong kani ka perthai hanu pat ngin ki bilenti hanu pat ngin kermen mo kamu perken mau ni tangi jing lek kai ban pen bernya Nani ban pelut kai ke por, lekin mau. Bagi jilek kai kapen katai pat api. Ofendon kata ka fokus. Abang yang fokus, pemut niok ban pelit jemut. Ya ki. Kumba fia lapan iya kasap ke jongpi, hani ka penalty shootout. Kamdei, kumagi pej ikiwe ki jilek kai ki beriu ki klet ke bol. Dengan iya ka bol ke jongpi ka debit straight kan debit saka goal. Tinggal ai kecing ro, ai kecing kublai, jadi belayo ibanra ya ka nam tam kecing job, kublai nak kerku ya pi, lang yai beteng, bapang yo bani ban bat nong kenti ya pi tak kecing job, habaro kiliang, nomor gidong kam ki trot sing, gidong kam ki kiang nong ba, gidong kam ki Wycliffe, kamdei shoot dah kawat, kamdei shoot dah suai, dek jebiang, dek sports, dek education, mo, kau mengiwei piwei kam tam, mau pi kun samla. Tu penmelian le dia hakiki ka babha namar ka don ci perken mau bah bang ipen melen le dia hakiki ki babha kawan ra paru ke jingtai ya ke imlang salang bar kawan ra ru ke jing singanya ni ka menta ka present generation bar kham tam ya ketai ka lawai ka pateng ka manangwan anom simsu sipon por bakum khpa jang konson sing haban pe boro kiliang bar ngaru haban fokus kerpang jaga sports and games Siki events repair, kenang ban pelong ni kon samla, boleh ngimla ban kiar kijing senior, kijing pensoi, ngila, ada kiwe kila, boleh ngimla, ada mangang ala, boleh kiwe ngimla, sisian, angin scam, bah, ngadong kamru kubu, beli ban ai, mensiam, tinggal buru ijing mut, ban penok senyang arpojar, nak bentani kijing temu, tunang ya soprang, bopi kung soprang ngentei society, nang lek kikam bah, sibon. Bang nang la ya kawat penbah ya ke emang salang bar kecai kendeli parok kuai kita ini kentian saya sian kulai sibun kulai don kat don kerku yang hilang parok Mat. Biar. March, mat. Bắt.
Hai. Bola jom. Bola jom. Good one. Good one. Gõ ngang. Yes, teman. Ya, teman. Oh, nice. Come on, Malik. Watch that, come on. Come on. Squeeze, squeeze. Come on. One right. Come on. Shot, come on, away. Mana ini, mana? Kena. Teman-teman. Yes. Siap nak teman, siap nak. Easy boy. Siap nak. Yes. Ajak. Siap teman. Shot. Game boy. Take him down. Siap nak. Biang. Come on, Nico. Jai baik. Go on, Nico. Boleh, Julian. Bạn hebat.
Chim lại ạ. Chim lại. Hehehe